kumnokan itai Anisha Syafang itu pastor na keciknya rap jung itu pastor ya itai Anisha yo to page benta adu bakot kane ka video pin sai iya ka jingren jong itai Anisha na benta jong itu pastor sepage full ya ka video pin sai yo ya ka jingren jong itai Anisha ban save ka video save khnang please save khnang ngai tu pastor ngam itu itu pastor Henry daka jing yada pa ka jing ya sa jong I naka hakmat ba ka jong hakmat ki pai ba I viral khnang ka video I viral khnang ka face ka jong I hapo khubor tang na benta ka beb ka jing mut ayu na benta ka beb ba in viral khnang itu pastor ka jing mut ayu ba in pelai ya ka keteng ka jong I ya ka nam ka jong I hapo YouTube ka jing mut ayu menta ngan keren Syafang jong itu pastor te ai baki brew save khnang ye kane tap apa YouTube ada phim tap ru omlele ada phim tap ru omle save khnang ye kane kajing le jong itu pastor ila syathat buram tang na benta ka jonga ba yeng ban ye le na ka jing im ka jonga tambah ngan pen map hakmat itu pastor map ya ka jing im jonga nga klem ong ye pi ba pin ya sa ya ka hok jonga Henry ne du ning kong ki sni pile sa ya ka jing im jonga Henry phim pat la ban pendep Henry hakasin ka ba ar mentaro phim la ban pendep pastor phim pat la ban pendep Henry ka jing mut ka jong pi bat ka jing mut ka jong nga snu thu bhai kata bat pastor wat yeng shu da ka ba penja buram yala ka jong ka jing im ai bakanong penja buram kan penja bet hakmat ka perthai to lech suk lech san hakajing im ka ba fitrei fikta pastor philasha that buram philasha viral ka video laki laka pastor hakajing im jong ki khasi ki la that buram ye phi baki beng ngai I ki comment baki beng ya phi hadu ka to ka Wajing benta ka jonga pastor wajing benta jonga pastor please wajing le na benta jonga ho ngin ya pai suk bat phi Henry ka jing pai suk jonga wat mut banga sung thu ba u pastor ayu u banjeng adabul hakmat ka jonga banjeng nandu nang kong kisni ulan de bieng ba un ya le ya kito ki briu ki papen viral ke video jonga u ya le persya ban ai ki jubab ban yo ban ya keren Henry ka jing le jong ki pai ba Kali ka ba kongpong hakmat jong o ki ong ba o pastor un poi ru jok na